Narum payu neoskum ka channel nam daki padba ka briu neotar. Laingut ki breu wei unong shong shnong kala pangap bat angut ki wei pat naka shnong saba bat baratobi kila syakem no bat kidan mentah district jail jowai hakabay day bat kajing yakan at kabarang shen haka shnong la pangap kabalawan ra ka jingyap wei ukarbi u oriwel timung ka jaintia students union JSU bat ka FKJGP kiba la yo jing tip halor kani haka step up santrik jonai wing marmar kala lek her sha jowai district jail ban wat jing tip babni ahlor ka ei kadaw balakem ni kini ki breu bat set patok u general secretary jong ka JSU u neiki mukhim ula ong baka JSU baki polit jong ka jela asam ki lawat ki katok ningut ki breu ki basuba dan keti haka jingja ya kan at hala pengap ka shnong ka ba dan hakapur asam mekalaya ndai nakaliang ka JSU FKJGP kila her sha district jail baki yo jing tip manumala namal baki board jong ka jail kimla satyaban ay ka jing tip ka bapura halor kani ka jing kem mi kilaingut uni unang yalam jong ka JSU kulay thuru baga kenhon na asam pulit kalawan rengkat baru magister berkejing temu kalong bandra ikini kilaingut sya asam nakabenta ban penlong ka jing tokit ka jing bishop district and session judge West Jainti Hills kala kentat ban ajing bit dak bakadaw baduna ki saki satal hakabay day bat ka jing sya kenno kini kilaingut unang yalam ka JSU ula kentho bat kadaw halor ka jing bom le AA bat ka jing long jam nakaliang ka stokar mekalaya hakabay day bat ki jing jah kaput ula kadaw syapang ka jing jah yaset hamukro hakabasan ngut kinong song shnong bat uwe unong asam kila sya siat yap house nem aja puar dak bakadaw bawat hadin lice nem hadu menta ka stokar kampat la ban penyo ya ka jing bishar ka bohok haba paipat sya ka jing jah la pengap umukhim ulapan kenmau bawe unong red na la pengap ubalek ban pej ya ka lengkha ka bajong u ula syak thombor bat syak penyap haki beriu ki balas suba baki degi karbi halor kani ru empat dan manu-manu ba syak kem ka penlong ya ka yeng ka sem ban ap ban yo ya ka jing bishar